Kublai phi baru kini kilong ki khubor bamda kasngi. Anant Singh ublate ba kum uchuti sarkar ulayo eka jingjab ka bakrautam ha ke election shiki yang darbar thau an janga Bihar menta usnem arajar arpsan. Namoh kama constituency da ka bapelim ya ka kertong ka Rashtriya Jantal Dal RJD ka Vina Devi da arfuprahajar arspa andru vote. Uni uriu klanbor ubala kalalong ru uriu paunam haki social media lingba ki reels bat ki meme jongu ulaya khon ye ki election na Phatok hadin ka jingsha kam jongu haka ardrik ubnai November haka biya day ba ka jingsha penyap jongu dolar chan ya daf ubadai unong kershan jonga Jan Suraj Party jongu Prashad Kishore. Using ulatmu ban mi khmat ya ka mokama constituency ya ka sien ka bahnriu kenthi wat hadin ba ulaya khun na Phatok uni urang ba ulaya khun election kum ukartong shimet sha ba unrung sha ka party jong umntri rangba ka jila Nitish Kumar Henry kalong ka basnosi ba using ubala paunam bha na ka benta ki kamrunar jong udai shibenta na ka jong Kumar ubala sinshari ka Bihar la arphosnem kabala pensyong nongrim hakadur jong kum master clean Karkum ki nomination paper ba Anant Singh ulat heb na kabenta ki election shiki yang darbar thawan ulaya kendo ki arfratali ki mokot duma ki ba kenthop ya ka jing penyap briu ka jing thmu banne be ijan ka jing penstamben ka jing syara bor bar ka jing sya thombor haga ne ka thop la kenthop ru ki kam tu ka jing ai ja ka re ki nongle kam sniu bat katu ka ne ki mokot duma tiar Ki nongelam san perthei hagari bunsin ki persang ban pen iyala di kum ki badai na kajat ben riu ka bapdeng ne ka bakhampo pen ban using upen pau perthei ka spa jong kat kum ki affidavit jong udon ni ki mar ki mata ki bla shongdor haduk khatlai klur tingka udon ki kali ki baremdor ki bakenthop ya ka we ka toyo ta land cruiser ka ba shongdor arklur tingka bar ka we ka Toyota Fortuner SUV ka ba sngotenat kalong ba udonru uhati ukulai bar ki masi ka affidavit jong Anant Singh ka pen iru ya ka jingdan jing em jong baro ka we ka bla kot shaka life nyo point pra klur tingka ka tanga jong ka Nilam Devi ka MLE na mokama ka don ni ki jingdan jing em ki ba shongdor rifu ar point nyo fu ar klur tingka kat kum ka affidavit jongka Bon ki kertong ki pen pau perthei ki BE MA ne wat ki PhD using ulapen shisha bah ka san hima sima jong ka mokama ki degree kim dan jingmun wala udon ha ka jing puli ka bakham duna using ubat ikasan hima sima jong ka mo kama ka badang klan ka bala pinbor da ka jingye dei jong ba kinong shongshnong ka jingta shimet ba ka jing sotna jong ka than